Hari ni kapor mentang kuat ban hikai pi nak ketien ke jong blai ba kata kalong hatu ka dayangi bangin rakhi sngi dap snam yaki bal ayap lene ban ya khawai nagam ta ki bal ayap. Kani kala julong ka rukom pateng la pateng ka bala juan na ki mendai ke jongi na ki meidot padot bat haduk menta nang don shibun ki ba le ya kata ba rakhi sngiap lene rakhi sngi dap snam ya kita ki bal ayap. Te ka ketien ke jong blai hatu ka hikai na kam hikai ya kata. Hatu kadai na kam dayangi bangin le ya kata. Pila ban keli na ke jingkeli ang pastor blai fikeli mta ke jingkeli na mar kala julong ka rukom dayangi bangin le. Na usnam siya usnam amon na kapor si kapor bangin le ya kata. Blai fikeli kum kata ke jingkeli. Ho kata ka bale ki mendai kila ban le henrei na kwa banong ya pila si kata kadang dai ha kapor mendai menrei menta ngin ya kren na ka ketien ke jong blai ken. Hatu ka ketien ke jong blai ka permit ka sya na am yangi bangin rakhe sngi dap snam ya ki bala yap. Kejubab kalong kum ni kan. Hatu itai bala yap. Ila yap shishana kum no na. Da imei jong fi la yap. Ipa jong fi la yap. Ni khon jong fi la yap. Ni ki men ki para jong fi la yap. Ni ki bahayeng basem jong fi la yap. Hatu ki la yap shisha. Ka Bible ka ong bakita ki ba ngala nget hau Jisu kinam jat shu. Hendra ki nyok ke jing im bom jukut. Ka bamut i. Lada ki la yap ro. Hendra ki dang im. Jisu ang along mga gajing mipat bat gajing im de wang. I am the resurrection and the life. Wang ba kita ki balayam kita kinim. Ba utaw ba im utaw no miap shula no lano. Ka bamut hi balayap kamut umiap. Na mulayo utray kamut uim. Ba utaw balayap ro na marbula pediang utray uim. Ka bamut hi wei banget wei breu bala pediang Jisu ju yap. Te sibu lada ulayap no. Mau lah dukut mensim. Hatu lakut nak kata kajing dai kajing ibu tahu beriu. Dah beriu lah dukut mensim kan mau kini kajing dai kalau dukut agak bagian jadok. Henry kamen sim jung tahu beriu tekam dukut. Kadon la kadai hau try ne kadon haga jaka jung kajing penshitam. Tading ta kadingi banyalap yo tahu beriu shwa bo uniap. Dah ulah pediang Jisu uyot thia hau try. Lada shimla pediang yo Jisu udah nak jaka jong kajing kordit. Bakata ketien jong blai ke hikai. Bau rispa bu Lazarus hadin ba rispa ulayap lawan syau deki angel jong baman deki angel ksut. Balatani u syaka taka jaka jong kajing penshita merei Lazarus sabu ulayap. Kini ki angel ke jong blai ki ba yalami u syaka taka jaka jong kajing syong tat. Bat ulayot tia aga syadem ke jong u Abraham ong ketien ke jong blai. Taka mut iki banget kim ju yap. Tadeng ta baki banget kim yap. Wajurakhe sngi dap snam yaki namar ki klam yap. Ki othia hau try. Dan ubri wi othia waju khawai dap snam. Tadeng ta sagwi ke jingkeli kalong halor kan ni. Hatu kalong na amingi men pelong jasangro. Nagamenta ki bayap. Namar baga ketien ke jong blai ka ong lafi play Matthew nong arpu ar khat lai pu ar. Bo blai ong along try bo blai. Jong Abraham jong Ishak bat jong Jacob ngalong blai jeki ba im ngam dei blai jeki bayap. Lada layap lakut ke jinga dei. Ladau tau beriu pediang Jesus Christ lakut ke jinga dai. Mdan syuk kano ke jinga dai. Utrai jingi ude utrai jeng ki baim. Tading ta kwa banong ifi. Lada uta ubahaying jeng fi ulayap ka bemut umpat yap lada udan hau trai Jisu. Uyot thia hau trai Jisu. Takade ka tangim dan kam ban rakhe ya ka sngi dap snam ne sngi yap. Sngi yap na ka banta kita ki banget. Namar ki yot thia lengai. Haga syadam Abraham. Ki yot thia hau trai. Tading ta ka jingkeli kalong hangani ka por. Lada utau bahayeng basem jengi ulayap. Hatu kadang dan kata kabenta jengi kum ki bahayeng bangin rakhe mo ya taka sngi dap sem ngin pulai ka tin jublai ka ongom ni na Ecclesiastes kal nong ba khandai ka khat ka basaw basan ka ong na utau peniso ila di bat ki ba baro dan ka jingkermen na marla ukso ba banu sing ba yap na mar ki ba ki tip bakin yap henrai ki ba yap kim tip ai lemni kim dan nong ai shu na maka jingken mau ya ki laklet no. Ketien jublai ka ong tau penyesok bagi dan jingkermen. Tadang ngingi penyesok bagi baim. Dan jingkermen habangi penyesok bagi baim. Namar ba la ukso ubaim ban using ubayap mo sing lalu kerho kano ro dalayap dan jingmut syu. Tadi ta lalu beriu kraw kano kordor kano ro lalu layap klamu Jesus Christ dan jingmentoy syu eu. Tadi ta la hi. Ubaim hau try Jisu namar uyot thia hau try. Tadi ta kita ki balayap dan jingedai syu dan jingken mau syu. Kajingkan mau yaki laklet no ong ketien ke jong blai. Tading talada. La dukut kini kajing ada he bakan jadok. Dakan mau ya kata hoot.
Henry kata ka mensim ke im lada kita ki bahaya ki jong pi ki don ba utrai Jesu. Lada kim don ba utrai Jesu pi pelong jaseng dap snam pi pelong gano ga jing khawai nam ta jong ki nganget na du jok kin ong ya pi sange naman ngi kordit ang ne du jok. Kamen to ya pi pelong jaseng hagar teng ke jong trai. Katali ta kanang long pop sisu. Namor trai wong amin don ji thu ino breu. Kaya polat katali. Teka bahaya ngi lada don ki bayap hagi yung kisam ke jong ikan mau ndala dap snam kam day yangi ban rakhe dap snam manya khawai dap snam namar baga ktin ke jong blai ka ong sagwi ke khot nga kwa ban ai fi no Isaiah lai pu pra ke khot khat pra ka ong ne ke ktin ke jong blai namar ka jingtep kamla yaro yame ka jingyap kamla pendon nam yame kita ki blai her shakal liulong kimla kermen ye ka jing shisha jong me ka jingtep kamla ban yaro yutrai lemni kata ka jingyap kamla ban pendon nam ke nyutrai tadeng tau trai la da layap utrai unom yo ya ka nam unom yo ya ka buram namar layap klem Jesus Christ kadon ke jing susi kadon ke jing thang kadon ke jing bitar ke jong blai la da utau breu yap klem Christ tadeng ta kat bangidang em man yalap ya ka gospel bat ka babha e ngi kalong kat banang em man celebrate ya ka birthday day ya ka death day tadai pa jo fi dang em me jo fi em la ni kita gi be ba thon fi em ya khawai ya ka sngi ya ka sngi kha kam tam ya ka sngi kha bagan jaman sim ya ka ta ka sngi ka ba utau khpan ne ta ka kmi ka pediang yu Jesus Christ ka ta gen ka sngi bangin le kemen kat badang im bol sin nga shu yi ka ni ba shai award yu breu dal ayap le yu shu banai award yu breu dal ayap kat badang im dan nong hen snap yu tau breu ren dal ayap ka long gor kom ba ni ai award ta tan ai ka ta ka nam ka buram kat badang im pan dan ngi thu hen dal ayap ya ai buram kam dan jing men toy nga ngai utau breu un bitar lada pi ai buram yu tau breu dal ayap le yu shu ni khawai tu mla shu ban ba mla shu mandi mla shu ban ya kemen bat pi le kemen hak teng ju tu bayap un bitar ya fi tene ta kat badang em ai buram kat badang em yele kemen ba tau breu kat bau dang em ai buram ru tau breu kom nei ai award ru tau breu kat bu dang em men toy ban ai award dal ayap tadeng ta ngai bu tran ker khu ya fi un ai ke jing start ngi kum no bangingin le kum no bangingin ngai tru ladang ide shisha kita gi bebut ya Jesus Christ kat kum ke ktien ke jo haleluya ngin ya duai hagani ka por ka mentah haleluya try ni ka por ka wan man ai ngo ya me nam dani ki khon ke jame hoi don apren chuki ko try ki la do no la ki lagi jong ki kme ki pa ki khon ki jong ki men ki hinbau ki jong ki para ki jong ki but try hoi don apren chuki ki la do no et ki be it ki ba thon try ngi tep ya ka ne ba ka jingyap kamla an pen ya khlat ko try ya kita ken ki ba it ya me ko try Jesus Christ hallelujah banga duai ka ni ka por ko konrat ka ba tengen ni ka try wei ki men sim ki ba sngo si ni ka por na mar ka don ka jingdo ko try ka don ka jing pen ya khlat ablai na ka benta ki ni ki khon ba kita ki ba it ki ba thon ke jangki ngangai ko try ki nam sngo si kum kita ki bam dan jingkermen na ni kum kita ki bam dan jingai mar ka tin ka jame ka ong try ba kita ki ba yap kim la shu try ban wan pai shaki henry ma ki kin let shaki ba try ai ba lada kita ko konra try ki bala nget ame ko try ki bala pediang ye me ko konra try ai ba ka jim ka jongki ai ba ka ji kai ke jongki ko try kan long ko konra try kata ka lenti ko konra begini ki khon ki jame kin but try kini ki badang em ko try kin mau ye ka ji kai kin mau ko try ye ka e ba ki la nget try ngada duai ngada ker khu ablai lada ki la hikai ye ka lenti ki jong try fin kan mau ka lenti ki jong try lada ki la hikai ye fi ka lenti ko konra kumno ba pipiniat ba de heng ta fin kan mau ken ye kita ki buram mi ki pa jong fi how try lada ki la le ye ka ta ken how try ngada duai ngada ker khu we na pring jong fi hallelujah try man ai ga jing start man ai ga jing champang bakin rakhi ya ga jing kemen bakin le kemen kat ba ki mi pa ki dang em ko try hallelujah ngada duai ngada ker khu ye ki ma me ko konra try man le ki kamba aga jim ki we man pentengen ko try man ai bor ba try hot nga duai ko na kin bot ye ka tin ga jang me hallelujah hakarteng u jisu nga duai nga ai ngo amen but amen try ko khu ye fi un ai bor ye fi ta deng ta kat ba ki mi ki pa ki dang em tin jublai ko ong siu ka liang ye ga jing le ba ga jang ki kat ba ki dang em try ko khu ye fi ku ble shi bon amen